Haba ngi pule ïa kane ka dkhot kaba 5, yn jia aïu ïa ine i khunlung naba na ka ïing ka jong u syiem Pharaoh la ïohi mynta ïa kato ka shiang ba ka kmie ka leit buh harud jong kato ka wah Nile. To ngin sa ïohi kata shuh shuh ki dkhot kiba bud. To phi don ïa ki dkhot kaba 5. Kane ka dkhot kaba 5, haba pule ïa ka pura, nga ïohi ïa ka jingïohi jngai, ïa ka jingtip phang jong ka kmie jong une u khyllung. Kaba mut, kane ka kmie jong u khyllung ka la dep tip, ka la dep pyrkhat lypa ba ka jaka haba kan buh ïa kane ka shiang kaba la pynthiah ïa u khyllung jong ka, kan dei beit ïa ka bynta jong ka wah. Ha kaba ka syiem lane ka khun jong u Pharaoh kan wan, ka ju wan hiar ban sum. Nga i ïa ka jinglong stad jong kane ka kmie, ïa ka vision ka jong ka, ïa ka jingtip phang ka jong ka. Ki rynjup ki kyntien ha kane ka dkhot kaba 5 ka don ruh kane. Ki shakri kynthei jong ka ki ïaid kai harud ka wah. Kaba mut, kane ka kmie ka dep tip lypa ba kane ka khun syiem haba ka wan sum, ka don ïa la ka kyrdan, ïa la ka iktiar syiem ka jong ka. Haba ka wan sum sha um, ki shakri shakor jong ka kiba bun, ki ban bud ïa ka, ki shakri kynthei. Namar ban sum, ban sleh, ym don shynrang, dei beit ki rangkynthei ban sum, ban jan, ban ïa ka, ïa ka burom ka jong ka ba ka sum ka sleh. Nangta ki rynjup kyntien ki don ruh, te haba kane ka la ïohi ïa ka shiang, ka mut ka dei ka khun syiem Pharaoh hi, ka dei ka khun syiem, ka dei ka khun Pharaoh hi, kaba ïohi da ki khmat ki jong ka ïa kane ka shiang kaba don phareng jong ki kor. Kane ka dei ka saiñdur Blei. Kaba kane ka Baibl ka thoh ba dei ka khun jong Pharaoh hi kaba ïohi ki shiang hapdeng ki kor. Nga mutdur ba ka dei ka saiñdur Blei kaba pynwan ïa ki khmat jong ka ban ïohi ïa ka shiang. To. Kaba bud nangta ki rynjup kyntien pat ka la phah shim ïa ka ha ka shakri jong ka. Ym shym ong ka la phah shim ïa ka shiang ha ki shakri jong ka. Ka la phah shim ïa ka ha ka shakri jong ka. Napdeng kine ki shakri kiba bun kiba don ha syndah jong kane ka syiem, jong kane ka khun syiem, kane jong kane ka khun u Pharaoh, don ka chief nongtrei lane ka nongtrei kaba halor eh, kaba long ha syndah eh jong kane. Kaba lehse kaba long, kaba kane ka khun u Pharaoh ka kham shaniah, ka kham long jan. Bad hadien ba kum kane ka phah shim ïa kane ka shiang. Kaba mut hapdeng kane ka conversation, hapdeng kane ka syiem bad kane ka shakri, hapdeng ka conversation, hapdeng kane ka khun u Pharaoh bad kane ka shakri, nga mutdur kan don bun ki kyntien kiban ïakren, kiban ïaphai kyntien markylliang, ba phah shim ïa kane ka shiang. Bad nga ngeit ba kan don kaei re kaei ka jingkren hapdeng jong ki, kaba long kordor, kaba lehse kan long ka contribution namar ka jingim ka jong une u khun, jong une u khyllung uba don ha kane ka shiang. Pynban long ba ngin pyrkhat na kata ka bynta, long kaei ba la ïakren mynne te. To ka kmie ka jong une u khunlung da tip shai mo ba kane ka dei ka jaka ba ka khun syiem ka jong Pharaoh, ka khun ka jong Pharaoh ka ju wan sum shata. La ka buh kum ka jingkylli mynne. Lada kum ka kmie kam nud ban pynïap ïa u khunlung namar ba kam lah ban buhrieh shuh, ba shu buh ïa u hapoh jong ka shiang. Hato kane ka kmie ka dang don jingkyrmen mo ba une u khunlung ïa uba la buh hapoh jong ka shiang harud jong ka wah un ïoh ïa ka jingisynei? Kum ka kmie, namar ba ka dap da ka jingïeit la u jong u khun, kan don ka jingkyrmen ba une u khun un ïoh ban ïam. Bad ngi lah ban ong hi, kum ka briew kaba kynmaw ïa U Blei, kan dem khrup hi, ym tang ma ka, hynrei baroh shi ïing shi sem ban duwai ha U Blei ba un ri pynim ïa une u khunlung. Te mynta ha kane ka jingjia hangne, namar ba wan sum shane ka dei ka khun ka jong u Pharaoh. Ha ka jingpule ka jong ngi naduh ka jong kaba nyngkong ka bynta kaba kut jong ka haduh hangne, Ngin ïohi kumba ka jingwan jong ka khun ka jong u Pharaoh ban ïohi ïa kata ka shyiang ba u don une u khun shynrang jong kane ka longkieng. La i beit ba ka jingïap mynta ka la don ha ka kti ka jong u Pharaoh em. Nai pat ïa phai na kawei ka liang. Te hapdeng jong kata ka ngi lah ban ong ka syrngiew jong ka jingïap kaba wan ban tied mynta ha ka jingkhang jong ka dohnud jong ka hynmen jong u kaba ïeng ban khmih na sha jngai. Jingsngewsih kan don. Mynta ngin khmih ynda haba la wanrah ïa kata ka shyiang. Bad haba ka khun ka jong u Pharaoh ka jngoh shapoh jong kata ka shyiang don aïu hapoh jong ka. Ngin sa ïohi kaei kaba jia. Bad shuwa ba ngin poi shata ngin hap ban buh ruh sa katto katne. Lada ka hukum ban pynïap briew ka don ha u syiem Pharaoh. Hato kata ka mynsiem ban pynïap briew kan dei mo kajuh kaban rung ruh sha ki khun kynthei na ka longïing jong une uba pynjari ïa kane ka hukum. Te ïa kata kan shai haba ngi pule ïa kane ka dkhot kaba 6. Te ngan pule ïa ka dkhot kaba 6. Te ynda ka la plie ïa ka, ka la ïohi ïa ita i khun lung. Ïa khmih, ita i khun lung i ïam. Bad ka la sngewsynei ïa u, ka la ong ruh, une u long uwei na ki khun Hebru. Ngi dang ïohi ïa kane, ïa kine ki kyntien dkhot kaba 6, mynta ka don khyndiat ka jingshngaiñ ïa ngi kum ki nongpule ruh, ngi sngewkmen khyndiat. Ka jingsngewkmen ka long ba kaei kaba ngi ïakren ka dkhot kaba 5. I kumba ka jingïap ka la don ha tmier ïa ine i khun lung. Hynrei mynta haba ka ïashem, ngi lah ban ong ka jingïashem markhmat mo. Da ka jingïohi ïa ine i khun lung. Ka khun u Pharaoh ka ïohi ita i khun lung. Bad ka jingïakren kaba nyngkong ka long ba i khun lung i ïam. Ka jingïam jong i khun lung ka ïoh ïa ka dohnud jong ka khun ka jong u Pharaoh. Bad ka da sngewsynei ïa u. Te ine i dei i connecting point em, i bynta iba pynïasoh ïa ka jingpalei mynsiem jong ka jingim jong i khun lung bad ka mynsiem jong ka kmie kaba ju don ha ki kynthei baroh. Ei bym sngewsynei ïa i khun lung. Haba ki ang bad ïa bad hangne lei ngi lah ban ong lyngkhuh ha ka jingkynjah bad hapdeng jong ka jingïap kaba la ap lypa ïa i. Hynrei mynta ka jingbuh ka jong U Blei ïa kane ka bynta hapoh jong ka jingim ka jong ki briew, kane ka jingdon ïa kane ka jinglong ban sngewsynei ïa kiwei pat, ba long lypa ka jingplie lad ïa ka ban ri im ïa kano kano ka jingim. Te hangne ruh ka wan kumjuh mynne ba ka jingsngewsynei ka kham khraw ban ïa ka hukum pynïap kaba mih na ka ïing syiem jong u Pharaoh. Bad ka jingong jong kane ka khun ka jong u Pharaoh, une u long uwei na ki khun Hebru. Ki bat bha kine ki kyntien hangne mo. Lada na ka khun ka jong u Pharaoh ka ong une u long uwei na ki khun Hebru. Katkum ka hukum kaba mih na ka ïing syiem dei ban pynïap em ïa u. Hynrei namar ba ka kham khraw ka jingsngewsynei, ngin sa peit pat de ha ki dkhot kiba bud aïu ka khun ka jong u Pharaoh kan leh ha kaba ïadei bad une u khun Hebru, khun shynrang Hebru. To ngan ban biang ïa kaei kaba la ong mynne na kaba sdang. Une u khun lung Hebru u lah ïa ka ban don ïa ka kyrteng kaba tang ka longïing longsem ka jong u kaba la pynheh pynsan haduh lai bnai, kin tip. Hynrei shabar ka pyrthei kam lah ban tip ïa ka kyrteng jong u, bad ma ngi ruh kiba pule ngim tip kaei ka kyrteng Trai jong u ba ki ai. Kaba ar, u khunlung u ïam namar um ïohi shuh ïa ka dur khmat jong ka kmie lane ka dur khmat jong ka hynmen, wat la ki don shata shajan ruh. Hynrei u ïohi bad u kang namar u ïohi ïa ka dur khmat ba thymmai jong ka khun u Pharaoh. Bad ban biang sa shisien, ba ka khun ka jong u Pharaoh ka lah ban tip biang biang ïa ka hukum ba dei ban pynïap ïa ki khun shynrang Hebru. Hynrei kumba la ong mynne, ka jingsngewsynei ka bat skhem ïa ka dohnud jong ka. Bad namar ba la pyndonkam ïa kane ka kyntien ka la sngewsynei, ka jingim jong une u khun Hebru mynta ka don ha ka jingshngaiñ ïa ka jingim jong u. Te ka shngaiñ kumno, ngin sa nang ïa peit ha kine ki dkhot ba bud. Te phi don aïu ban ong to, ka dkhot kaba 6? To, na kane ka dkhot kaba 6 kaba nga peit ïa ki kyntien ba bud, ka ïathuh ïa ngi ba kane ka syiem, kane ka khun u Pharaoh, haba ka la ïoh ïa ka sham, hadien ba ka shakri jong ka ka la wanrah sha ka, ka ïohi ïa u khunlung. Ba une u khunlung u ïam. Kawei na ki jingpyrkhat ka jong ngi ki briew baroh ha sla pyrthei, kaba U Blei u ai ka dei ka communication, ka jinglah ban communicate lane ban kren. Kane ka jingïam ka jong une u khunlung ka dei ka atiar kaba khraw ha kaba U Blei u ai ha ki khyllung. Ka jingïam ka jong ki khyllung ka dei ka communication ka jong ki ïa kita kiba don hajan jong ki. Ka jingïam ka jong ki, namar ba kim pat nang ban kren kumba kren kiba la san. Ka jingïam ka jong ki ka dei u kynjri ksiar kynjri rupa kaba ki ïathuh ïa kita kiba don hajan jong ki ïa ka jingdonkam ka jong ki. Ka jingïam ka jong une u khyllung ha kane ka sham ka pun jingkieng sha ka dohnud jong kane ka syiem Pharaoh, jong kane ka khun syiem Pharaoh. Ka jingïam ka jong une u khyllung ka pun jingkieng sha ka dohnud bad sha ka jingsngew jong kane ka khun Pharaoh. Bad kane ka khun u Pharaoh haba ka ïohsngew ïa ka jingïam bad ka ïohi u khyllung, kaba ktah ïa ka ka long ka sngewsynei. Bad ka da buh ruh ïa kane ka rynjuk kyntien ba une u long uwei na ki khun Hebru. Balei ka hap ban da ong ba une u long uwei na ki khun Hebru? Imat ka don ka jingsngew mynsiem ka jong ka ba kato ka hukum kaba u kpa jong ka u la pynjari ha la ka jong ka ri, ba ki khun Hebru baroh ki khun shynrang ba kha baroh khoit dei ban pynïap ïa ki. Kane imat ka dei ka saiñdur na lyndet ba ka sngewthuh biang biang ba une u khyllung ba don ha ka sham u la buh halor ki kor harud ka wah Nail, u dei uta u khun Hebru uba kawei na ki longïing lehse ka kwah ban ri pynim. Kane ka dei kaba nga ïohi lyngba kane ka dkhot. Hangne ka trei ka hukum ka jong u Pharaoh ha kawei ka liang, ka jingsngew ka jong kane ka khun u Pharaoh ha kawei ka liang. Kine ki ar tylli kiei kiei ki don bad ki ker tawiar ïa kane ka sham ha kaba la pynthiah ïa une u khyllung. Aïu ban jia lehse ngin sa lap, kumba phi ong, ngin sa peit sha ka dkhot kaba bud.